India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kishipa joka Pakistan nakasngi baar kilaya thu bakila job bante se unam ding crush misai uba jengai bha ubala thmu ban khlanya ka jingbu tia nam ding baju panun kam jong khate gari uni unam ding fata for surface to surface udon kabor ka bakhlan ka ba ula ban poi hadu kumba news pa san 4 kilometer lani kumba south pa nyo phomais ka jingjengai balashna bat penbet penbiang ya u daki kor kibor ki ba kham shirkai bat ki ba kham thamai kat kum kani ka jog ba manta la ong ka khrwo jong kishipai Henry Kishipai Pakistan Kim Sham labatai nya shandola siat ute unam ding hakate kasngi Kishipai ki labatai kate katiar kum kabala ban phet krat na ki jingya da sun jong kin dong shun lingba ka jing her ka bakdop ki jaka bat ban siat ki thong da ka jing tikna ka bakrau kala ong ba uni unam ding un pen bahai ka jing poi ka jingla ban penyap ka jingla ban penyem jong ki nam ding belaju penun kam jong ka Kishipai jongka Pakistan ki juta siat iki crush misai bat kitiar ya le balashna hi halakari ha ka jing persang bat pen I ya ka jingla jongki ban yakun persha ekando kando ka jingma nakari India bamarjan ki artali kiri ki bayakun persha ikitiar nuclear jongka South Asia kilayakun laisin persha iwe pan nadu bakila yo ek jinglai doit ne ki jing senshar phareng ha usnyam chejar kana spa sa punyo bat ki jupen long ya ka jing persang pen heri kitiar bala pen kala thamai jongki nam ding jongki